Hello friends, hadin bun bahagi benai. Hadin bun bahagi benai nga persang bande live biang. Kidau kilong ba nadu gitu kipor ba nga le live ti kumtuhi hadin kumtu por shoot nomar ba nga don nga lej ban pendap ya ki training ki bedaya nga. Tingam yo benta syu ban le live te nadu tu por hi nga klem yo ban iru ya ki video bun na pedeng ki perlok jonga ki la keli se ai ma sabat mentaru la sedang sa jero nadu pangalej ka jaka yu to te ki perlok ki bedan ki we join yang ni ka pors ngobahaban yu ngin ya keren mentas pangka LPG crisis masa tu ngatrai sa jaka jongi te dang bon keding kurunga imda ku slide han bahang abang apet ka jinglong jong kani ka por pemta nadu ba kadau hi kolong ba katkum ka jing yu kadai bet naka bawan ketuka kathama hi sepo Middle East te katkum ki expert ki ba yu ma LPG crisis ka balong hapo crisis India in 2026. It's mainly due to the international conflicts and supply disruption. Ika katai kadau. Te ngatrai satu ki perlok ki ba de ki perlok jonga ne to ki paj baru da ki syam ya ni de ban don kono ka jing sir nomor ngi kasih hingi dang don na ka ri ka ba dang pahu ya ka ban thiet gas nila ban penan kam da uranga da u da ki ding ban set jing set te ka dau ba ai ka balong ka jinglong jong politik mentah po ri India hi ha ka jinglong jong kani ka jingdon kana thama pedeng ka Iran bat ka Israel bat ka US kari India jongi kam semla dan bentah re ka sangap jar ban long betang kanong sangap jar yanuru kam kersan tang ba ka kumba mi kumba yu i imat kadai ka jing kersan ya kani ka ri US bat ya ka Israel te kata galong lingba prime minister jongi kumba pawa ki news ki kubor te tang baka jing ka bawan ha ka ri inda kawan mentah hadin ni syam mentah nomor ba ni kendu jing bat kani ka bede bat ka petroleum nomor ya ka jing supply ya ka petroleum hapo India ka biang hi hadu gini kisnam kilo da hadu gi por hi kalong bet na po Iran tiga jing stop mentah kalong ba habadan kan ka thama ka don ka jing wit hakalenti kumno ban supply nomor hapkit yaki lingba kalenti ban yaj na duriau te hakalenti ba haduriau ka habadan ka thama ka jing yak pom ki jhat ka jing siat ki jing yu te ka India jongi ru kam samla perkhat mo kamtam genong sinsar jongi kim perkhat ya ka lawe jong gari hae ka jing kan wan hadin gila chu ngap kum tu kim kran gila chu pengu pendam betang sapo u Donald Trump ho ngimla ban beng hakiwi kim tang ha perkat pat ya ka jing mentoy ga di lejong te tolok la da ki sungut na ya ga ni ka topik ai comments jong pi ai ru ki jingkeli ala ban ya kran ya discuss lang bat pi kameng hi galong ba kecing dunong ya kari India kalong mentah ni dapat jadi news new i ba barok khot ki long duna ba ki sem jing e ba kini ki yeng kisam ki bala don kam ya ka gas da kilej ban buk
lanu ken yo ru ki kimdan ka jing tikna bat sakawai ru te ndabuk ru ban yo namar ka shortage sin bala duna ka telong ka jingwan jong ka te kumno nyo syu ma idang yo sngau ki ba lakren da minister jong ni badaya ka food supply ba pelang ya kaniru uong ba kala bandai na ka jing tu ka jing iun rai ka dau ba hi wat ma iru itrai imtib isu kena ba kadai ka jing satu sa kam long kumta amar ka sarkar hi katip han rai kam kwa pat ban pen sai sakipat ba wadang ipej menta hadu kini kisngi bagayat kini ka jing discuss hapo parlimen sepang kini ki baro na kalyang persya kila ra ya kani ka motion ba ka jing dunamo ka crisis NLPG lada ki akran ya kata lada poi ki benta ki ba yu ki kwa ban tap miao ya kani ki ong ba ka biang mo stok ka biang lut na dong sedong tang ba kat ba ki pat ba pat ki sem jing hab yang dulan ki hab yang do bejrong ba ki da late na do step room long ya ka jing yo te am tikna te yo na nam yo ka crisis ka don ni ha ki jaka ki bala long he ki city ba he kum ki sa Maharashtra sa Bangalore sa ki state ki ba he ki babun ki ba beriu ki ba penankam ki hotel kum ki to lelei bun ki restoran ki haban khang namar belai kadaw ko long ba biang ka supply aba kemdan ki gas te kum kin set tikan ni brakhat kalong kadaw ka ba kongsan ni ka dei ka jing tlot jongka government te kasinsar khadar kalong kanu kurkom ni ngimla ban batai ngimla ban yu abang ipej namar kasinsar khadar mata kalong ka ba lale dan bor bah tingim ngidang kermen ba hapo ri kasi jongi ba kanuman nomor satu lele ngatip ba sithang nang ni satu le kanampoi wat ki bana sani kimyo satu le sa ikan poi to ya menta badang khendiat sngi trai kila ban yo ndrei lada kani kanang continue kumne kalong gajing ke banwan ra ya gitu kilong yeng ki bapnan kam ban set jing set takani ka tendong gas te wat ka petrol ru haki jaka ki balalong yu kumsa jaka dakhar kala ki udor ba menta ka petrol ba diesel aki udor te seturu ngam tharai ba kan nom slam kani te saka weiru ka dor jong kini ki tendong set jing set ki gas ai menta kala ki udor ba kila pan ki udor ki daw ki ba kumno ngimla ban tip te ladapi wat jing te ba page ba ki news pen lap pen sem kalong akon kurkom ti ba pide ban long ki ba hap perkhat ma amar ngi im ma ka jing sa sansar ki wei lada ka jing sansar ki bru ki sansar ngi ki le akan ni lenti ki ba ki kim perkhat ya upat ba ki ya be tang sa kita ki lenti ki jaka ki ba ken yo jing matoi lade te komod kawra jing ki ki banang wanra ki jing ngimla ban tip bat ken senang mi tang bang im dei pat ban sania klumar ting de ban perkhat mi de ban kedet ban rio ngajar ho wat om sngo yai mo te kitu gi bab nan kam jaki jingset hayeng assembling bagi gas te prepare mo ban bu uranga ban bu kiting yap lada phio ban thiet pidon ki jaka ban set ma satu sa rijong ite ngatrai kampat da de ga bangin da sem jinge nakani lada kani kamlong dang don hi ko option do wai te aklami ki comment jong pi te lada phi don te bu ki comment jong pi ru nang ngan song thu mo pidon hakamut ka bokum no
tapi sengap tang ke jingkren jongaru kamlong hi te ka jing syam na bun ki badan na ki jaka nong kendong lile te kam syam jing ini ki you message restricted kadon imat ka message restricted ma sorry te kajing apa pet ja kajing long jong ka sensar khadar pi pet bahai ki yu po central no nomor ka egai berkhot ka ba panon kami ka dai na po central kumbaong mo ba kau mi ka we ka jingkren ka bala rim bha ka ba prime minister jongi uang bala ban penmi gas ling ba kini ki nala kini ki pankhana kini ki batuj pankhana ban penmi ka gas te kata kamla ban long mo kata sulong tang kumno ban penbi jiki brio habala persang habala don ki bala le tes ya kaniru te kenemuan saya nomor ba kadai tang kajing penbi te kumta mangi basong seturu lada nagaliang jong sarkar ki kren ban ong kumno ba kamdon kajing duna nomor hadu mentahi nagaliang sarkar ki ong bait ba kamdon kajing duna ke supply tang bala nang ipet apo ground level pan ya kajing jenjar jong ki brio jing jenjar ki brio ki yang lain ba ki brio ki ba penankam ki ba tre ya ki hotel ki karkhana ki ba penankam ki ke gas kajing duna kalong ke bon ba kisem jing ba tikila banong ba kamdon ndaga ba kamdon kum kata balai kam yat bet ka supply mo kamlong bet kum kani ka kum kini ki kamlong bet kum gitu ki por ki ba julong man ka por tila da kalong akani kurkom kumud kadon ka ka ba nyihab ban perkhat imat dah kani ka video menta nga klem ai setting mo imat kala ban long komen jong pikimuan imat ka setting jonga imat kala ban yu kendiat bakala tongan sang biang perlok